ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. MLA Jong kanong thamai constituency uba Charles Pengro ula Paidbah ye ka music video ye ka bala ai kerteng Ïaroh kani ka music video ha ka Jingrwai nyam leni ki Jingrwai gospel ka bala ruai bat ye shimbenta da ki babun ngut ki samla kenthei bat shenrang ye ka Jingrwai la thau da uba Sanshwan nakis em bat ye ka bala penmi da uba Register Lingdo Hagani ka sngi bala Paidbah ye ka Jingrwai ka Batisi TV kala yo ban ya keren bat kini ki samla kintup yo uwai ni ki nongi shimbenta uba din melim pada ha ka bakila penpau bakani ka Jingrwai ka dai baki ai ka jingo ka Ïaroh yo ublai namar ka jingdon rengkat jong u ha ka jingem jongki ka ba man la ka sngi kini ki samla ki kwa baki wei ki samla ru kin mi shakmat banya don bentalang bat ki ha ki music video ki bandang wan Yagani ka Jingrwai la Paidbah ke YouTube channel jaga bala ai kerteng audio tag. Agani ka janmit, agani ka no kaisngi, ya dan lang rengkat bat ki nong shnai agani ka music video lamba ka channel ba kerteng ka audio tag. Ba klashna na benta bon promote ya ki Jingrwai nak benta jongilang baro but khamtam kani kalong kui ka platform ban ailad ya ki wei ki samla kenthe but shinrang but kino ru ki budan ka sap ban pini ya ka prothe hi baro ko wei ya ka sap ko pong jongpi hawai dei but ka music and entertainment ya lamba kani ka channel ikut ke audio tech ngai ke jing Pyllait ke bakerpan jadi ki samla ki bawan ki shnong buat ki kintot ki peroper buat ki alum haka juga lumpung ban promote ini ki audio music ke video music bakerteng ka Ïaroh langit jadi ke music gospel music wala ban ru ki download ki musim jungi nang ba ngin long kita ki dong ki brio ki ba im ya ka jingim ki ba te brio te blai na mentak lawai ke ba pernai jong ka dika ki samla ka jungi ba ka chat brio hi ba ko be Teka nika Jingrwai ka bang thau ka dei ka Jingrwai khasi te hak ting khasi ka di gospel song ka Jingrwai ka bang ngai kerteng Ïaroh bat ka dei hi shimenta na menta ban Ïaroh ya ublai mar ka ching le ba chung ui ka mla shu ban nyo te shimenta ru thai ka ni ka Jingrwai kum ka message ru ban ka tulang ki khon samlai ni kino ki brio baro ka ki bangla ni sno lomba choti music video ya ka bengin don ya ka we ka jingmut bengin don kata ka museum mengilak ia ban Ïaroh ia blai haman lagi bentar ki bangidan ngajaka ka bangitrai le se ngidan hangno ru adangi sosi ni kemen rai kemen kong hi kalong min ai ka Ïaroh chu blai tahi ka jingmut ka ba dan hapa ka runut jonga pen ki ya ka ba kumno bang yo ban thai ka ni Jingrwai kan to ningkong el ba jong ne jamet nga penpau ka jing songwo tam ta baro ki bala ban pej ban khmi nang ba jong kane ka video ka bam ta ba ngiwan chapi ba ngilayo ban sim bentalang berengkat ba ka audio tech team banyo sim bentalang ba Jingrwai ba kilap penmi maki ba ai kerteng ka Ïaroh bat ka hoi nga la ju sim benta ha ki Jingrwai dai ka sin ban kong bat kani ka team ka bang ayo ban sim banta bat dai sisa ka lalong ka jing khu nam ta jonga bat ngai nam ta ki jin ki parlok na Rai hi bai don benta lem ha kani ka Jingrwai hoi ki wan na la ki jong ki jaka ki sa jongi ki dong ki snong ki jongi dai ngila ya wan kum ka wei ka kan hon
banyak banyak si mentalang ya kene ke Jingrwai de sang kan long ke Jingku kalau long ke Jingku nam ta Jong bangla banyak si menta bat ka audio tech team bat ngait scam kalau ke Jingku nam ta tu ki wer ke bala ya yo ban si mentalang tinggal ngait kene ke de ka kenja rensan nam ta Jongi ki ba leski badon ka sap ban ha kaput ka tem karwai ka siau bat ba ngiyo kene ka lat bat ngiso komen sikat dei nakaliang Jonga ba ngait nakilang kinong ruahi wala kim la banyadon lang hani kapor andai ki la pha ka message ba kir ki dap ka jing komen banyo banya simenta hoi kalong ka sin ban kong ba ngai kendu yaki andai ka jing jawan lang ka Jongi kalong ka jing ku nam ta Jonga lang Jonga bat ngait nam ta Jongi lang hi ki bai simenta ka ni Jingrwai ka team ka Jong ka Jingrwai kumala batai di nong snam ne kalong ai kerteng ka Ïaroh ka ba mut ba ngi don ka penta ka ba krau ba ngi long kum ne kim ba ngi long ru den ba jing ke jing lam ka Jong play ba ngi don sibun ki aka ba ngi dai ban Ïaroh nam ta ka Jong o te nam ta Jong pi ki nong kmi ba ki nong pen ngakwa ba Pyllait ka YouTube channel ka bala ai ka teng ka audio tech hi ba so ba ban like ban share ban subscribe ban pen saprang ba ka ni ka Jingrwai kan long ka Jingrwai ka jing Ïaroh ka ban mi na ki sintur ki Jongi bat ba kan long Jingrwai ki jing Ïaroh nam ta trai nong bu nong thau Jongi blai blok ku ki jing em ka Jongi ya ka yeng ka sem ka Jongi ban nge ya ka em lang sa lang ka Jongi tang ni kan tien ngak pat episode sisian so ba ban lek sia ka YouTube channel audio tech bat ban page ka Jingrwai bat pen saprang ka ni Jingrwai bat lamba ka jing rap ka Jong pi nginang la su ban pen mi ki be pa ki Jingrwai Ïaroh ki Jingrwai ban pen don burom ni blai bat ba nginang la ban kiu saprang ba kan long ru ka rensan nam ta ki wei pat ki parlok nong ruai ki bala ban yang wan ban ya sim mental lem bat ngi ba ngin ple ka lat nam ta Jong kir Play Pyllait ngaro anda iwe naki producer jok ka tim audio tech te ka jeng thamui ka Jongi ban penmi ya ka Jingrwai mod kalong kum cirkom ban ai mensiam niki ru don sap kaput katem hakasiau ru kumju bat ru ka jeng thamu ka bakham kosan Jongi ka dei bangkhangin ailat yakitu ki padon sap bat ki bom da kham yo lat pade ban isi banta te nak Jongi ngi khmil inti ba makiru laki akwa ban sim tang bat ngi kloi ban peng ki ha kan ka tim ka Jongi